Ngi ai ngu yo belai ubrang penla yang ngi benginyo asngau ya ka kubor na ka ktien ka pakordor ka jong u bangi pedang sngobai pi sashisien syakani ka program. Ngidap da ka jingkmen hakani ka por bai dan ringkat ban ngi I Reverend LC Thangkyo iban sam ya ka kubor na ka ktien ka jong belai. I Reverend LC Thangkyo I pet ya ka balang Presbyterian umsong ka bahap hapo ka umsong district jong ka Maudam Presbytery ka badai jong ka KGP sinat sapngi. Berashwa benginyo asngau ya ka kubor bai pastor in sama pereng ka jongi Ngin ngap siya ka way ka jiray ka pagkerpang ban ay da ikinjay halari nong rang pagi parlok ki jong I. Ublay unkurku yengi barok.
Langkong ngapen pau ya gajing sngau ya ubalari bela sumar bat ubalaya lam ya gajing jonga lang bagi por baro hadu kane klipman ngapen pau ro ya gajing sngau ga bakrau jonga ya gajing sang samla KGP sinot satngi kabala penbaik ya kane ke program ga bekerpang ban ya ai benta lang ya baro okijing sang samla presbytery ki bahapo jongka banyo bentalang hagane ka snem langba ka Good News TV channel ngapen pangru ya gajing sngongu kerpang jonga ya gajing sang samla maudam presbytery kabla terwa ya ka kerteng jonga banyo shimbenta naga benta ka presbytery hagane ka program ngamla ro klam dapan pau ya gajing sngongu ga jonga ya kinong turai jongka Good News TV kiba trashitam ban penbet penbiang ya kanega program bat yekiwe ki program hagi por baro kerpang ngawan ra ya ga jing khublai ya phi ki para bangai ki hinmen ki para jonga ki para do ki para snam ya ga jing khublai ka ba kerpang na ga jing sang samla maudam presbytery kabla pha ayanga ban wanshim benta haganege program ublai kerku kerpang yengi naga benta kanege program haganege sngi kajing shakri kajing ero bat kajing mane bat kajing penon buram gajongi yauta ublat hau yengi kumne kumbangilong ubari busumar bat wopunya iru ya kajing jonge kaphang pedeng jongga kubor ka bangadan hagani kapor kalong kaching ai kabapen sngobha yau blai ya ka bangalasang nongrim naga gospel kabakat kumu Marcos kalanong kabakat ar kada khot kabasau pulai bat kabasau pusau kiktin kiba ong kumni haba ula khot hau ye kisinran jongu ula ong haki shisha nga ong hapi bagane ka riu kuntai ka badok kalano khambun ye kita baro kibalano syakata ka jingkan syau naba kita baro kilano naga basatam yeki henrei kane naga jingkerdu jongka kalano baro kat bakadon wat iya ka jingim jongka par habang ipek na do kadukhat kabasaw huway. Ngisham bauturay Jisu usang marpersya ajong gata kajakabu jingken show. Ula kami kumno upait ba ubawan siya kata kajing yaseng uno sabay siya kata kajingken show. Bat bun kibarus pa kilano sikat day. Habalawan te kaway kariw kuntay kabatok. Kalano ardambli kibalong jan shipisa habau Jisu ula khot ia lagi senran ula ong haki shisang ong hapi bagane riu kuntai kebetuk kalano khambon ye kita baro kibalano syaka jingkan syau namar baga Bible kamshem la batai binya ayengi syapang jong kata riu kuntai bat lakren la yetu hangi tangkat ta merwai ngaju mudur ye gini kentien ki bauturai Yesus Kristus ukuran ngamut dur syapang jong kata riu kuntai kabauturai Yesus ong henrei kane naga jingkerdu jongka kalano baro par kat bakadon wat ia gajing jong kapar ngaju mudur bagane kariu kuntai kadon lagi kon kikti bat kabesa ka pendap yeki tang daga buar kentai marwe ngaju mudoro banda habala poi kasngi utrai lane kasngi sonde kalau ong halaki kuan
Kuan mentagasngi kadai gasngi utra. Kasngi haga bangin yele jinya sang ban mane ban yoro ban pendon buram yau blai. Bat ban airu kajing sngaungu ya o daga jing ai namar bulari ulo sumar. Yangi nagi jing pang gijing shitam nagi jing ma gijing mensah. Bat ula ai bam kadang yangi baro shitayau. Te kuan ngadang tam kane kapisa ar dambli. Naga bangatit kau baro shitayau. Te naga benta mentagasngi ladangin tit kau te ngenem yo aingu ushu shau blai. Ngenom ya bam ja shu mokun mentagasngi. Ngen aino ya kane shau blai. Namar mangite ngilaya bam kedang baro shitayau ublai ula besar yangi. Ngamundur bagi tagi dari kentin kibakan ne kariu kun taiga kerannya lagi jongki koan. Tena mara bagadai kabriu blai kabashapting yo blai. Kampam ngangai kaju hikai kaju yalam lagi jongki koan. Ia kata kalenti, ia kata karukom ngai, ia kata karukom perkat, ia kata karukom shempang. Bakum tagi kun jongkaro habaga kerannya kita iktian ki kila menjur kelam penslam. Bat kumta daga jinga menjur lang jongki koan. Kalawan ra no ia kata ka ar dambli kabalong ka bai kau jongki naga benta shisngi. Kum kacing kensyo naga benta kacing sngaungu ya ublai baulari lo sumar bat ula aibam kedang yeki baro shiteo. Kanega jing mudur kabamanga ngamudur ngapan shonong rim syapang jong kanega reu kuntai. Namar bau trongai jisu wong. Kani haga jingkerdu jongka kalano baro kat bagadan. Wat ia kacing em jongka par. Kapan ring dor ia kacing mut jonga. Syapang jong kanega reu kuntai haga tagarukam. Kanega jingkran utrangai jisu kamut bau utrangai jongi. Umpek tang ia kacing wan jing sang jongi. Hanrayu kumi tu ru ya ga donot bat ya ga jing ai jongi syaga kam jong u kat kum ki jingkerku ki bangila yo pediang haga jing em kabaman lagasni ka jongi. Hang ne utrangai jisu u ya nu jor ya ga jing ai jong ki badap karhai bat ya ga jing ai jong kata kariu kuntai ka badap. Uang bagita gibla aishi kadai ki ai naga basatam yeki kamut bautrai jisu uyui bawalada kila aishi bun bakna habayunu jor yegi jingkerku bakila yo priang bat kaspa kabakidan kampat ya hap hae ruam kane kapan shisha bautrai jongi ukwa bangin sngaw tho kumno ban ai shau kum ka dak ka jing sngaw ngo yegi jingkerku ki bangila yo pediang nao kidan shibun ki jingkerku ki bau trai ukerku yega jing em jongi ban perlong yengi kumne kum bangilang henrai ngasukwa ban jer kelum yiki lengkot kumne hagi ar teli ki benta. Kita gilong kabanengkong kajing ko jingkia bat kabar kajing yo kam yo jam ka kamai ka ji ka rap karyang bat kiwe haga benta kabanengkong kajing ko jingkia agalong ka spa ong kireu shempang ubriu bom jupang ula aban le ki bo kwa aban le haga jing em jongo daga bormet jongo ula aban kiu yude ula aban pu lengkha ula aban pu kpar ula aban lek ban wan daga kejat wala da jengai kat no kanoro kata kalongan nuksa bat
haba ulang ubreu bakoi bakia ularo ban kan show shipun kaspa ka phau na ka kamai ka chi chongo na ka rap karyang ka trei ka kta chongo but dan kam ban penlut wat tang kan diat ro na ka benta ka bai dawai ubreu ubapang pan umla ban trei ban kta ban pu ban dan ban ya ban yang uhap ro ban penlut shipun kapisa naga benta kacing pang chongo kane ka benta haga bede bat kacing ko cingkya ka bau blai ukerku ya ga cing em jongi ya ga longren yang jongi shimat ya ga longren yang ya ga cing em jong kikun gikti ki bahaying hasam jongi ki ba mangi ngishim ngidan kacing kit kele ka benta ka bar pat de kalong kayo kam yo jam ka kamai ka ci ka rap karyang bat kiwe don nangi ki batray commission don ro nangi ki batray kam surkar don ro nangi ki batray bat ki company don ki batray bela bat ki priyo don ki babela kat kabayo don ki batray kam lajong don ki barap bat kumta terter day nagatagadao bangiyo bam kadang man lagasni ngila aro ban penbiang ia laga ying kasam bat ban pendang penstan ia lagi jong kikuan gikti hato ngiju perkat mo ia gini gijing kerku gi bau blai wa henge mano bapli kilat naga benta jongi bangin yo kam yo jam ban yo jaka belah ban yo lat ban penya igi kam business jongi lane hatongi kinong rap ngiju perkat mo mano bosumari gi jingtung jongi nagi kenyang bat nagi nong penjat bat kumjuru mano ba ai slap ba ai sngi ia gi jingtung jingtap jongi ne ngi pensyong nong rem halaga jong kacing la jongi ublai ukwa yangi bangin kain ya gane ga jingkan bat ukwa ro ban yu i ya ga jing song tho ka jingai bat ka jing song jongi o naga benta ki jingker ko ba pon sertap baulo a hangi haga jing em man lagas nge kata gari kun thai kala kain ya gane ga jingkan bakumta kalala ban ai kumbau Jesus Christ uyo i utrai Jisu wang hanrei kane naga jingkerdu jongka kala no baro kat bagadan wat ia kecingem jongkapar utrai Jisu keng ia gador lane ka amam baka ai hanrei ukeng kat no kadon bat kat no ka ai uang galai lut kat bakadon kabamut dan ay shu hiye dan ay shu nagabantai lade kumbangala yathu api yaga jingmudur jonga manne bakane galong kabai khau nagabantai shisngi bat kala yang penmenjuri lagi jongi kon bakin kongo yagane ban ya shajin it shisngi ban yo aingo shoblai kala banlong haga tagar kam lam daga yo daga waipat kabatamai ban lek belah ngangai maka lambat kikun jongka kihab ban syatran kila ban yam naga cingtran hanrai laga taru ka klam benot kala ai daga bakain yaga dor jongki jingkerku bau blai ula kerku yaka lambat kikun jongka baro sitiyo kala ailut ia kata kabakadan utrai Jisu uyaro ya kena kentai
Henry kane naga jingkerdu jongka kalano baro kat bagadan wat yaga jingem jongka par. Ula ai certificate halagi jong senran but ngangai scam baga nega jing ai jong reu guntai kalong ga jing ai wa pen sngo ba yau plai. Haga kita malki kalong ga balai ga dekat ka ben reu adu ga bakenda. Ngisem ye bautrai ublai ulakran kham laneng ala benong ulakran yagi khun Israel. Ulaong kumne ngan puli. Nabanga utrai ngam jukala. Namar kata keng ba omsyam labam du no oyepi. Ko pi ki khun ujakam. Nadu kisngi ki kepajong pila pai no anagi anjonga. Bat pim syam la sumar yeki. To pai pat sanga. Tengaru ngan pai pat sepi. Ong utrai kipan. Henry pi ong haga bukum no ngin pai pat. Ubreun lute ya ublay nam. Penban pila lute ya nga. Henry piong haga bakum no ngila lute ya me. Haga basipau. Bat kajing aingu ken. Pilong belatim. Daga jing tim ken. Naba pila lute ya nga. Mapi ken kane kajat benreo. Baro. Ublay Ukraine yigini kentien. Hagi kun Israel. Hagi kun ujakam. Namar bakila leklan. Ban ai yagaway nagabashipo. Kabalong kahak. Kajong turan. Ngayu hagi nagisngi. Yaga jing hiar jong gayo agakot. Ngangit baro ang imat yagata. Kajing kim kajing kerdo. Like no satang. Hagi to kibabiang ki kam ki jam. Hagi business. Bat kibayo tulop sorkar. Henry ginong belas ni bat ginong tray. Yagi kam business barit bariate. Kia kendu jing shipon. Hagi nigis ni. Ngayi kat sabangalay. Kidukan sedang babun kila kenja. Bat lakhang namar bom ladi. Kiyau kihat kila kenja. Kinong lek nongwan kila duna. Namar gacing kerdo gacing heran. Kam syam long syu habang ayu nujuar. Kum baglalong hakish peo katsan snem bala lek no. Ngaju perkat marway. Yo gadai bau turai lo sengau si yengi. Banginang tang ban pan. Hanrei ban sengau bat ban aingo te ngimnang. Yo ngila klet ya gajing dawa jong ngakerpat ya pi baro ki parabanget. To nginda pensyong nong rimba ya kani haladi bat halagi jong kilong ying kilong sem jongi. Yo ngila klet ban ai ya kabadai hok ka jong turai. Namar ladang ngilal kum le kumta. Utrai unyaw yengi. Kum kinong lutie. Bat untim yengi. Syaka cingkerto. Bat kacing chan. Utrai uang. To pai pat sanga. Dengan pai pat syapi. Ladang ngilal kum klan. Ban ai ya kata kabadai hok ka jong utrai. Tongin penmap no mentah. Bat ngin ya ai no. Haga kitab umbal ki. Kal nong kabalay. Kadakot ka basipau. Utray uang. Walam ya ka basipau barwa. Syaga ying jingkan siyaw. Krang bakan longga jingbam haga ying chunga. Bat totenju yang haga ne. Langan pli ne yagi jingkang jong ka benang hapi. Bat bente no bok hapi. Yagi jingkerku. Kat banom nyam jakasyo. Haba utray uang. Walam ya ka basipau ban long ka jingbam ya ka ying jonga.
kum ki Kristan ngitep ba. Bangidon kam ban shnaying mane. Ngidon kam bandon ki Jakarta mission. Ngidon kam ro ya ki nongtre mission. Ngidon shibun ki jinglot ki jingsap haga balang. Lagalong haga balang. Lane haga district. Lane haga presbytery. Lane haga synod. Lane haga assembly. Ia gini ki jinglot ki babon sertap. Ki bangidan. Ngimla ban kemi ilenti. Nang no ro. Ia ka baisyo. Kabalang jongi kadai kabalang kabayang halagi jongi kejat. Kumbaang ka ketien parang. Self support. Henry. Dei ki jing ai jongi keng. Ki jing ai jongi daga jing songo ya ulai. Kita keng kiban penbit penbiang. Ia kita ki jinglut ki jing sak baro kot. Dei namar kata ka daw ulai wang. Walam ya ka way na ka basipau siya ka ying jingan siyaw. Banlong ka jing bam ya ka ying jonga. Nangta uturai wang. Totenju yang hagane. Kat ublay jongi. Ubalongru utrai jonga jing jongi. Ubadairu utrai jong ki baro ki bangidan. Uhap ban ong yang uhap ban ong ye pi. Totenju yang ngasngau kata kam ya hapsyo. Ublay uyu ya ka jinglong jongi hadu kata ya ka jing bom ngai ya ka jing bom chenya jongi wat yau namar kata uong totenju yang kane ka peni bangilong ki batam senang ki bom ko ngo bat ki bom ngai langi khot ya lade kum kita ki bangan hanrei utrai te uyu ya ka jing shisha bangim long satya kumta namar kata daw uhap ban ong yengi totenju yang ala da pimngan utrai long totenju yang hagane langan plin ye gi jingkhang jong ka banang happy bat ban the no bok happy ye gi jingkerku kat banom ngiam jakasho utrai ula kular hangi ye gi jingkerku ladangi ai hau ya gata ka ba upan nangi ukular ban the ye gi jingkerku hadu bom ngiam jakasho lang bagi kam ki kti jonge lang bagi jingtrai jingkta jonge lang baga kamai kaci jonge lang ba karap karyang jonge ngangai baro ngi kwa ban long ki bapit ki babiang haga yo ka kat ka jingdon ka jingam ka kot ka khya hagi long ying long sam jonge daina marga taga daw bangi satrashitam man lagasnge hanrei kata ga jing trashitam jonge kannam la ban penbiang ye jenun kam jonge lamda ublay ukerko yange ladangi kwa ban long ki berus pa ki badap kerhai ki baslay hado bom nyam jakashu utrai uladep omte walam yaga bashipau shaga ying jingan shaw ban longa jingbam yaga ying jonga te ngan te happy ki jingkerku kat banom nyam jakashu te saka ai pat kan ka badang don kam ban penjam ya kata ka jing jong ka jing sautu jonge ban penjam ya kata ka jing jong ka jing jonge bangin ngai ngin ko ngo ya utran ngi kwa ban long ki ba bet ba biang ngi kwa ban long ki ba rus ba haga jing haga long ying long sam jonge utrai ula dep kularte wang wan ra shay ka ying jingan shaw tang ya ka way na ka ba shipao
tenjuk yang agane lada pim ngai langan pli na em gi jingkang jong benang bat ben te api gi jingkerku kat banam ngam jaka ngi khot yala de ki bangai balai ya kata ngimla ban ngai ngimla ban pendap ngimla ban shunya dai namar kata tau kan ba utrai uhab ban ong to tenjuk yang to tenjuk yang ngangai don bun ki bla tep shapang jong William Colgate yau balakha ha Hollingborn ha Ken ha England ha ka arpsan terek jong bunai Januari jong asnam kat nyauspa prapula uba mau lambat ka ying kasam kilakan riashnong no sha Maryland ka ba United States of America ha kasnam kat nyauspa kendai pufra kendiat ngaku aban kenmau ia ki belatip badru ban yatu ia ki bompat tip William Colgate haga kerta ga bakat nreo ula lektrai haga karkhana shna sabon bat shna mombati bat haga kerta ga bakat kendai snam ula seng ga karkhana la jong daga jingira pisa kanya kha jong henre kanega klam la ya kam satia kum tau lahap ban sange na henre haga kerta ga ar fulai snam sajisin pat ula seng ga karkhana shna jingbam shna sabon shna mombati ha ka 6 Dutch Street kabadan ha New York kum usamla Kristan haga daga sngi ka bau pli ya kane karkhana ula bu jingduai ba daga jingduai jong o ula kular hakmat utrai ban ai ya ka wei na ka bashipau naga jingmi jong kata ka karkhana jong o ya kane William Colgate ula pendap ula ai ko ula kular ha ublai bat ublai ula karkhu karha ya kata ka karkhana jong o naga karkhana baret kala kalalong ka company ke bah ma uhuru ula nang kiu hagaspa ka pau ul nang pen kiuru ya ga jing ai jong go shaga kam ga jong blai naka wei naka bashipau shaka ar naka bashipau naka ar naka bashipau shaka lai naka bashipau naka lai naka bashipau shaka sao naka bashipau but naka sao ka naka bashipau shaka san naka bashipau naka chiyo ga jong kai ga penla ayu bun le gam ta kadega jing sngongo jongo yau tau bla kerku ya ga em ga jongo William Colgate udai unong penmi ya ga dawai bat brut shoot baniat Colgate kabangila ban syam hangno ro kasaban Palmolive kasabon Pearl bat kasabon Windsor ka company jong u kalayar sekeleng kiri jong ka pertai namar baulanang ban i ban buram bat ban shenya hauturai ula ai ru shauturai kat kumba uturai ula kerku yo uturai ula pendap ila ke jong ke jingkular hau kumba ulong ngan pli ke jingkang jong ka benang bat ngan te no buk hapi ke jingkerku kat banam nyam jakashu kata kalalong how William Colgate kumba kilalong how William Colgate kinlong bejro hagino kino kibe i yau daga donot baro bat kiba ai shu ya ka hok chongo utau de blai chongi ubala kular bat uba koloi ban pendam missionary William Carey Wong attempt great things for God and expect great things from him. Attempt great things for God and expect great things
from him. Kabamot, persyang ye ki ba crown na kabantao blay. But kailan tiro, ya ki ba crown now blay. Ublay, un kerku yengi. Bangin la, haga jingim jongi kum gibangay. Ban snow to, kat no blay u yengi. Kat no blay u la kerku yengi. But ka eka hak kaba ngede ban ai show blay. Naga ching snow mo jongi. Ban ai, ya taga jing ai ngo, kaba pen soba ya ublay. Ublay un kerku naga benta gini kubor. Naga benta kaburam go jongo. Amen. Tongin dua. Ni aingo oyame ublay chonge. Namar kanega por ka bakordor ka malaysia sobha yengi. Bangin plate jingmon. Ngeni ya pusan. Halor jonga nega jing shisha. Namar ki jing bhasbun bagi jing kerku ki jong megi bi ay dabyang aga jing im jongi. Kaingin pen pai sheme. Ka jing ai ka bukum no kabala ban pen sobha yeme. Nagi jing kerku ki ba bon sertap ki bangiyo. Haga jingkot ka jingkia jongi. Hagi kam gikti jing tray jing kita jongi. Mela kerku kerhai aga jing im jongi. Yarap yengi bagin sngoto. Kabo kumno ka jing aingu ngin ai shame. Yarap ru yengi au blay bagin pensong dor ya kane. Halaga jonga jing im. Ban le ya ba patam ban pensoba yame. Kumba me kerku yengi. Sengawa ublay igi jing duwai jongi. Maap kelat ro igi jing bombiang jongi. Naba kerteng Jesus Kristus pa. Amen.